Malau maujam jong kawai pa kawai kasnam ya kabaka perthai bara kawai katip kum ka World Environment Day kaba ha santarek ujilio kum shibanta ban rakhe ya kane kasi karpang ban pulot ya kapor ban pelong ka jitung dien hakaleng saudong soken jaga mi maryang kumta ka seng nyotrap youth council HYC upar shillong circle ka ishim banta kane kasi kasatrek jilio aja aku ar ban pelong ka jingi tung dien kaba along haulum shillong kaba la penya dak HYC upar shillong ha kaba ka phang kaba la bu kaba ong pendap ya kami maryang ha ka jingdar ringkat present barangba ka seng ba Robert June Khajarin ringkat ka jing shimbenta ka ne kasi da ka MDC ka kong Magdalene Saukumi maulong ringkat MDC ba Michelle Wankar seng ngiset ken mau jan manu sendam ye kini program thungding henrei hakipor kisnam ke blalet na nau na kadau ka jing bomyo jaka tikna ha kapsor ngiset penlong hanong kendong henrei ngisngungu sikadaya ya ka hima melim kabala ai ya kane ka jaka bangin thung yau ni uding ye kini kiding ha kane ka jaka jong phi klem ka jing arab ka jong phi ka hima ngaso ba ong ba nginomla ban penlong le se ya kini ki program ha ki jaka kapsor ngaso ban ai kublai ru ya i ba jong kani ka project ki bala no senjang ye kini kiding klem ka jingdor katlang ka jong phi ru nginom poi se se kani sngi ngaso na kublai ya baro ki bala dor katlang ha kani sngi ngakan mau sa ha school ba nei hu kat bangi dang perlong ya kawai ke panel discussion kata ka panel discussion kadai halor ka LP haksnam arja khadar ladon wei yuri orang ba pastor hajing sha ya banganam kwa banjer kerteng ani kapor habo wajing keren ha kata ka panel discussion kumuwei naki dekon uong pangidon kam kerki ya ka LP namar mengi kun benriu ila penjat hadnya ka bemareng ka penlengo yu babun basngap hang tawa kumno kata ka LP ka ling bat ke jing penjobo ya kami mariang bat ke jing kela jong kami mariang hadin bakut kata ka panel discussion ngalakali yu pastor pi mut yu ba pi ong tu wang jing isa nga keren kenang tang steng nga khlem pensai kenang bakin keli nomor chat bom don bakali ha kata ka discussion pi keli mo pi dengan ya tu wang pet chane kajing don jong kata global warming nakadau jong kajing umno kilum tha bat nakadau jing kela kamariang kapenlong ya kaduriau bakan kiu nakapor sakapor bat haba kaduriau ka kiu nakapor sakapor kawai na keri ke bahasa tatam ke di Bangladesh sisnam katkum ga brak report wong daki spa kilometer ki jakarep bat ki jaka shongjing jong kibriu ha Bangladesh ki sha tap no ha ka bat ekstra na katapat daki spa kilometer ki sha tap no ha ka umlu ka bakamblong chu ka jakarep te setang ka no wong ka Bangladesh katkum ga jing ai jing ken jong ka UNO ki ong ba lese ha ki arja sanpo marsiteng jong ka ri Bangladesh kan don no po durio telada marsiteng jong kari Bangladesh kin don no po durio kemun marsiteng jong ki nongsong senong jong ka Bangladesh ki laban kiu sari India bat hangta ka target ke benkong kan di ke north east te marsiteng jong ki bru ha Bangladesh ki lapoi ha ki pokrur tu wong khnang bangila banyada ya ta ka jing rung ka ban sawan na ka jing jot na ka memariang ngihap don kam ya ka LP bat khamtam ya ka LP ngihap don kam ya ka memariang khnang ban delay ya kata ka jingam no jang ka Bangladesh tikum haseng ka basat keren ni ki issue jang ka jam riu na ka por kani ka jing yada ya ka memariang kalong alambing hadu kata ide basung thu biang ide basung thu sai ba kamdei boong ba kamariang kadon kam yang i rengi de basung thu sai ba dang kam don kam mangi khun ban riu ya ka memariang ban ka memariang yang i kami mariang la dakam lasha kapen i la ka jong kabor kawan ra usai klun kawan ra ye kijing penjat ka mariang ya la jon rei mengi ku mu khun ben riu da lele ru em ginom la ban im klem ka mariang de ka mariang ka ba penbit ben biang ka bai ka ler ka bai na dong sedong ngi te kumta ka di kamram ka jongi ban yada ya kami mariang di le si ban pen internet ya kami mariang rei mengi don kam ya kami mariang tem kwa su ban sim ka por ka por kadawa mo kembang yo i haki conference ke boper jong ki jing ya keren haki
conference haka partai hi borok kawai ba ka kham ki ong ba hakum kan ka por ngim don kam shu ya ka environment debate ngila don kam ya ka environment action tika ba kham don kam na se ka ki kam ki jongi ki mangin le kumban su ai jingmut ngan su ong ba le se kam don jingmut yang i ban ya thungding ta singi la da shibit halanti singking le se ngi bread ki plastik ngi bread ki bilor ngi penjabo ya ka mariang kam don jingmut la da ngin ya thungding man ka singi kat ba na ying mo kitu ki jabo jaban chupentu jepo nala tile si khnang ba kata ka action ga jongi kan speak louder than one ai ba nang ne khmat in commit ya lade bangin ya daya kami maria amtang chisin chisnem rei janman kasngi he jingi majungi lihat jung ulum sulong kumang itip karib ga jai beriu ketip ulum sulong de ulum bodanam ulum bojorong tam apa kene kari khasi barka makalahi barakawai haung ne ulum sulong dabsa yeki kendai teli ki tolong jong ke sulong hi barakawai kita tolong kolong sulong jarasai serpi dinglieng kan wat yo tong siem bat jeling kini ki ki balabsa ya kari khasi ke bi ke jungi kini ke jung ding jong ke HYC kayu don ya ke jo ke jung bot ban penne pensa ya kini ki bi ki balang basa na kapor ya ki junun kam jungi ki kun ben rio tena kaling jonga ngandum kren sibun tan ngai kum le kerpang ya ka HYC upar slong ya ka HYC hi barakawai ikmilti ba kisi kapor ki ba nangwan nakaliang jungi kum ka himamliam ngim sim la song klikti ya ka lum sulong kum kalong menta ngiraya sign ka agreement ba ka sol department sibenta na ulum sulong ba ka jingha ka balabon ni hi bala skideng kila don bantung kini kita action ban penne ya ka jing cerngam jong ulum sulong hakaju por ngi simru ya ka lat ban kerpa de ki arngot ki yam buram kam tam idon yam bade pe ya ka klau ba nakaleng ki mamlem ya appeal kerpang si madam pada long bala nakaleng ka dusung sel ngi khmi ya ka jing lang nakaleng jong pi khnang ba ndakla ka jong kapat pi ba kade kulum sulong kam de tang ulum uban penne ya ka jing cerngam ya ka sulong hi barakawai ya kita kindai undi kena tang udan do ya ka jolong kerpang haba na silang kati jonga ka dong ka jikala niam haka ba himam liam malau snam ijubendap ya kala niam la rukom di kolong ka bosong tuna da ka kiwe pat ki para hima ba tang himam liam he ka bodon la ka jong ka benta ka bakrau ki ya kani kasngi le se ka de la shai kasngi henry ngi yo menyara ki ya kani kasngi flashim shai ta initiative bat kumnu ban penne pensa ya ka mai mariang kum kata ke EM ka badan hangtai po district council ngijukran bat je thirjing mud na kapor shikapor kumnu ban penne pensa bat banri ban sumar yaki klau betap yaki kiwa bat kumju ya ka mai mariang amdai ka jingkit khli tang jong ka sarkar dan ne jong ka department handai ka jing ba khli ka de ka jingkit khli ka jong pi wei ibadan hagani ka jaka bat kumju ru inong shoshnong wei kumnu banri ban sumar ya ka mai mariang habang ipet akan igasngi saudong saukun niyo yaki klau ki betap kumju ru ka jingjar ngam jong ki klau yaki sentiu ki skut mo ngai shisha ya kata kale air ka ba khuit ya ka bingyo bering mensim ka wara shisha ya ka jingkot ka jingkia ho ki por ki baladap lingba ka jingya snok tilang bat ka jingya merging board legal advisor habang ya ka jingtang jong ki klau kawara shisha kajing susi hangi kum kita kibran benta ka department bat ngi jushim ya kilat kelenti bantho shakihima kisim raj kirang ba shnong kinong shong shnong kumno ban khangla di kita namala dangi thangi ki hilum ya ki klau ki batap kawara shisha ya kata kala air ka basniu bengiring mensim kimrat kibran hapo kiyap kumju ru ikikan bat ka bangi thung haki klau ki betap kora shisha ya ka jing julor henry nga kerpat wei hang ne badan hang ne nginya snok tilang na menta ka kam ka babha ngi don kam ban penne pensa ka mai mariang ban penjer ngam ban nga kerpat scam ya pi kum ki HYC ru ka badan hang ne kum ka takaseng da ka por ka por ba ka ne ka kam ka babha kanum kut tang hang ne ngi don kam ban trailang bat ka hima ngi don kam ban ya snok tilang bat kirang ba shnong bat ki dor bar shnong bat ki seng ki paper klam da ken shiliang yano namar kani ka dika kam ka babha ka banwan ra shisha ya ka jingkla hapo
ke jela ke be ke jongi bat kum juru ngiyo i shisha ke de ke jela ke beriu spa habangi pej habun kiliang te kum ta ka kamrang ka syong hanga badapi or ba inventory kaluki ong ba labon ba kisnem ba kilaile ban thong ding hakani ka benta bat regi don regi certain group ki mo ki ba wan tang ban weng no ekini namar kim kwa bani i ya kata ka jing bah kim kwa bani i ya kata ka mariang ga itna bat kumju klam daklet ekini ki staff nang thina po hima malim bat kumju baro ki members jong HYC ki badon lang hangni ai khublai ka pangi pi baro ka jing thong ding kam dei ban kot tang jing thong ding mo kuma omne namar ba nyapet yakni ka project surrounding ladang i thong ding ubon tang uding handrai lada ki chakhlia bre kalong kumju ladang i pet ka problem ko ba he ba manta phi i ya ka the ka dam side abang ilet nang ni por ha ka por ba jur slap ka jing ile ran man pe ka dam side namar hang tu la per lo ki chakhlia baro ki ba tuot keleng nang ni na po sor shlong bat na ki jaka ki ba marjan katu kalalong ka aisor na kabentar ki pajba ki bukan nabar ngidon ka jaka ka ba itnat adu kata-kata bat kumjuru ka jing pentut jakhlia hakiwa ka penyap no yagi do kha le ni kinja ki ba im hapo ka duriau le ni hai iwa ngale asngo mene namar ba ka jing nagani ka global warming ki ba bon ki jaka hak perthai kin sa sha telep no hakom hanre ka ba kong san e ni jutim nem ba wei udien uba shispa mitar uba jingjong ulong kumba prahadu shibho 2 meter uta udi haka proses jongka photosynthesis ngani thoipi haka shisisan jong tu udi ngi la bandring men siem shisnem shipomut kibre upun mi oxygen shipomut kibre kamut haka shisnem kiring ka oxygen ka bayo na uboy udi teladang ni od yang woy udi ka bamut ban ong ngila do no shipomut kibre shisnem bandring men siem yak oxygen kano ngalong kiba ngalong iping irong kiba don bak do kata-kata oksigen kyo pentep ya ka oksigen ya ka jing don kam ka oksigen nang ta ya ka jing kordor jong oksigen lada pidon ha ICU bat hak to porom don oksigen ka perthai bro khawai klayamat ya ka jing jenjar ba umyo oksigen ha ka por jong covid ngilai i ba kle kini oksigen lawan ra na kiri ba pher shakwe kiri ban transport ya ka oksigen dan rai mangi pada habangi ot yu wo dia ngi pendu no ya ka oksigen ka ba mi deki galan liter sang tu ki ba mi deki galan liter te ki ba bon mo ki point ki bangin kran rai ngi wan hang ni mentang singi ba ngin nang kumbangi ong hang ni mo ka phang kalong ban pendap ya ka mai mariang mdai bangin pendap lagi jaban ban pendap ru hang ni kadon ke limit mo habangi pendap kelumar ka mai mariang kadap pet ka sor juai mo pet ka sor juai gini singi ngilai i kita ki kali yang daki benai daki lajan metal lajan ru benai ki kali tak jaka banthe itu jakli amdan te kai gini kadai ka jingle ka jongi ki briamo lada ngidon ki skim ki ba pher lada iwei lani man ki sunong ki don la ka jaka bread newt ki don la ka jong ka jaka bakin ya gitu ki newt bakin pelong fertilizer bakin pelong kamut kari jongi kalau ngobrol spa ado kata-kata nilai dang hakini ki sini haki kot kubor bahag karo hills ya kitu ki nyut kiniar lapelong sebo lapelong fertilizer tengi don ka proses ka ngidon hang tai hapo marten hang tai mo hamulai mo yang ru hang tu ngidon katu ke company ka buan hang tu ban penkela ya kini kinyut syaki ki sebo te ngidi ban ba husiar hakum ke por don bab ngidang don kini sipai jo kamariang kimda isu sipai jo gari mito omni sipai jo kamariang te ngidang don kam banlong sipai mariang mda don kam re bang ini phong dersi kumni manga mo fi ngina banlong sipai mariang te ngatarai ha kini kisnam ke bangwan ini isibon ki sipai mariang hamdam ki samla ni nomor banlong sipai mariang hala ye ngina banlong sipai mariang itung boy dia ngila de sipai mariang project jongi namar ngi di sengi barit ngi ron tanguma sausan ngut man kasni ngi mi ngi plastik ngi pun khu jak mariang ti ka bening kong isdang swana yeng la jong project clean surrounding project pun khu chaudong saukun nga pun khu khamat yeng tu pun khu khamat yeng tu idong itu jakai la khu la da bro ka bi ka kontoi ka pun khu ka du kontoi ka la khu ka dong ka la khu la da ka snong lai mukra bro khat ki long yeng ki le kumta ka lai mukra ka la khu buat khamal ki buat khamal lai suki ka su khu ti ka chapingi le habangi lum kum ta ngi le kum no
ngim thum dieng tang mentang kasi sulong haka large scale ngi ngi don me hapo kali ar lai sau san kali rai dieng sanus do mengilai habangi kajaka kalang kajaka pajba ngi thung dieng masaka wairo tang kata bon gi volunteer ngi ngam phla phi gani si ngi di bon ngi gi balangop ha jingdi buat di khnang ban lan ngi gi prokhan ini project iwan ngam tip kumno banga ngam pesdang gini project arjar khan rio pun kuat yang saudong saukun tongi don kami saudong saukun ka kuat kan don jimut ayu kan ladangi don kata saudong saukun ka kuat henry kal air ka coba di nang ta sawan ka thungdiang kan don jimut ayu kata lada pidon ka saudong saukun ka kuat kal air ka kuat henry ki brio ki jingmelin ki brio kalau ka coba di hangta bonangi langop henry mentangi lalai tinggi kani kami kat sebingi len ngira ba kini kibri kubelasa mo rejected people picking up rejected stuff for recycling da kajing kermen bakin recycle ka jingi mo jong kiro te kata kari ka moto ka jongi kan dan naladep nang ta ngekren ka ILP ta kan sulai ai cipo itu tengam not nomor ka pertai kan indirect ILP menta lemba kini ki bangile dunam ha kibriu khasi jongi bale kini ka kam bangile yang ali ki long labi pe tu uladep ke bi uladep ke mi uladep ke lo uladep puli katang hakani ka kam jongi weng jing leran weng jing sarong weng jing jaitu hangta long brio so this is indirect in ILP bangi ai kami para chat bendri ki jongi te to blei nang don kat bangi baro nang ai ngi kwat ka khia kumbangi sumar kamarang gari ka little payback ke bangi ai kamarang kini bangi le tu blei nang kerhu ye pi baro HYC ka wala akam mabha kumni kumjur begin yo amane trailang hakisi bobot lan kini ki bangi le ngisi samjan ki bri ku beduk ngisi sam khao ka bami ini kini ki bam ki